Ha ka step jong ka sngi Palei ha ka por kumba 10 baje eiei, kawei ka ïing kaba don ha Lum Awbah Upper Shillong ka la kem ding kynsan kynsan, ha kaba wat la ki para marjan bad ki pulit pynlip ding ki la pyrshang ban tem ïa ka ding. Hynrei namar ba ka ïing ka dei kaba la kham rim bha, kumta ki thylliej ding kiba la klang bha ki la bam duh ïa kane ka ïing. Kane ka ïing ka dei jong i Kong Diana Nongkynrih bad katkum ka jingïoh lum jingtip ba kane ka jingpluh ka lah ban dei na ka jinglait lyer ka tyndong shet gas. Ha kane ka jingpluh ïing donbok ym shym la don kano kano ka jingmynsaw, hynrei ka Kong Diana ka la ïathuh ba ka jingjulor jong ki jingdon jingem ba kynthup ïa ki pisa ki ksiar, ki kot ki sla bad kiwei kiwei. Ka jingpoi biang por ki kali pynlip ding ka la pyllait bad teh lakam ruh ïa ka ding shuwa ba kan pur sa sha kiwei pat ki ïing ba marjan. Nga dang treikam, nga dang treikam sha ka sdang. Nga leit die um kan, nga ïohi ka hap meh ding, nga mih wut shabar, nga ïa pynpyn ba khyllung. Khyllung. Nga leit khot te ni, ni kan. Ka kem ding kumno phi lap? Nga ïohi ka, ïohi ka meh ding, nga tu na ïohi beit. Hei. Phi lam noh i khyllung. Nga pynpyn nga khot shini. Te nga la poi jingtrei, ka poi phone, nga wan sha ïing, nga peit man ka la ing kumno, ngam lah leh, te kane na ka jingleak ka gas ne ka ing ngam. Ten ti khynnah ba sah ba ngi, ba i khun ksiew jong nga i barit. Te kumno baje ei kong? Imat 10 shiteng mo, 10 shiteng i ka jang. Jan batai kong phi ka jingleh jingsah, jingdon jingem. Ngam tip ken pisa ka don hangto. Pisa nga sa polo ka ngam tip. Pisa ksiar te ki bun ha. Iti khyllung, iti khyllung ksiew jong nga. Nga mih na ïing 10:20 te nga mut ban leit dukan noh, ka dei 10 shiteng. Jan ba wan khot ïa phi ne kumno ne? Em dei ïa nga wan khot, i mih iti khynnah ba sah hangtai, khynnah trei jong i bih ba dei shipara kmie bad nga, i wan khot i rung beit hangne i ïing jong i ne na, na jong i kan. Te nga dei nga peit kata ka jingtieng jong i kan, nga la i phylla ïa i, te nga shu khot beit i Maduh, i Maduh la leit mareh, um tu la leit peit, im nud shuh ban rung hapoh ruh namar ka la mih palat ka tdem, ka tdem ka la bun ha. Te nga shu khot ïano, shu khot ïano, shu khot ba phi ki mistri hangne ba ïa bylla i, ki la shu wan, ki la shu theh beit da ka um, ngim tip shuh te mo ban leh kumno. Ki shu pynlip ba ka main switch nangtei ka jong ka light kan, kata hi ba kongsan. Ka mut don tang itai khyllung hi. Oh, itai khyllung ngi la ïoh pynmih noh shabar u wut. Kam don kano kano ka jingmynsaw. Ka jingmynsaw, ngim don kano kano ka jingmynsaw.